Kumno parlok denga avna kawai ka jingkat shwa bingin sedang lada fi subtanat ki video chunga sngobha pen sapriang sa share ki namar bam dan jingmut banchu like bat pen sapriang pat nga kwai kini video bikin let chabun ngut ki breu krang bangi la banya tai ngila banya nya halor ki mat bakong san tang kata shwa thank you te menta ka tiyo nga kwa ban kan bat pish pang ko wei ka mat bakong san ma ngadon hang ne we got blarim ha na do nyo phulai ba pen mi da ba Gigi Swell ba de deputy speaker jong kari India bar boy shua perno shua ki wi ki breu la don ba Gigi Swell te hang ne la da fipuli ba ka thor ne balai upod yaka jingbat khando why land ceiling. It's a very important question. How do mentang ngimpat don ka land ceiling, but let's say la di poring bangin wan ra ka land ceiling. Nadu nyo pulai ki breu kumba Gigi Swell kila I sajengai, but kila pet pang bah kila ong ningim control ye karukam bat khandau karukam long malik jung kat tu ningut ki breu ya ka khandau te kan sami bah bon bah ki jing hadian habot iki khon ki ti jungi ki breu kum kini kila sutho ni breu ila khala mental bon snam mo kum kini ki jad leader ngi domen chwa compare ki leader ki bana khandai pho shaneng but ki leader kumba Gigi Swell but phenum la ta ban uchot ki we kini ki don sane sujong but ki leader daka buram ki bahadin khandai pho re ki long bet पीछे भाई पीछे शादियन में का shong ha ka jing kwa ban shakri upat ba ka shong ha ka jing thmu jung ki nadu ki khnai pho nga shi khen kala pher ba ka sinchar khada gen but ka pisa kala wan rung spo meghalaya ada hini ki arhajale te nadu kala liberalize ba ki economy nadu bangila sha ya ka pisa na ri India bakan wan rung sini kala nang sapriang susu ka jing sini ka sinchar khada hakapor jung kini pihak ban tresh tom de mabu pat ba ro umla ban su ko ngoi phi uha ban sngap te katuri ka kupoi ba ka jung ma ning ya phai stu gen tamato yen poi sigani land ceiling ni don kam sisa ban ya stang kren biang ya kani ka topic nomor mdon way unong kama jung yero uban sei ya kani ka issue kin kren si kren mi ki ju ki issue ki ba kinumla ban job atat dakabamla ban job kila ban pun thame pen bun kammet ingi pen khluj bet ingi ne ka land ceiling ka land transfer ngi la don kani ka khangi ki brio ki banabar begin the jaka hang ne den tang ba ka land ceiling ha preng jungi pat ki don ki brio ki bangi haban khang bekin long malik bekin long tarai than ye ki jaka jungi ngan share ba pikat tu kani khana ma bangayo kini ki khana ham saya la se tamba kidon na kinong rem nganumla banjer ki katek nu kibrio nama ki khana ham saya tamba ngathai phiru phila ban pen sisa phila ban wat hi dalade tangshan hakani ka por jong ni ka covid ngila I lupa bakadon kani ka corruption ba he ba sos ba klore ka ba kila supen sat ka pisa ma nga khenya ka kom ka corruption namar ba kami ha bat ka ka ba hamadan ban kini ki breu haka jing jinjar ki breu jungi haka jing jinjar haka jing kerdo jongkani ka khlam kila longkum ki mara ma kila po surok kila habdi ki mara amar matai ba pher but ki breu ki ba million ban song madan kila hap song madan hapreng jongkani ka khlam hapreng kani ka jing kerdo jong ki breu jungi don we minister ubangan mjar kateng ubalit hit yeng kabashikti than cliff colony risa colony shikti than ulet hit yeng but kidon ki breu ki ba ong ba useu kumba life folklore kidon ba ki ba ong useu san folklore kidon ni ki ba pen het shu ki ong useu shispa klor tama wat kataro perkhat phi ha preng jong ni jing kardo utau breu tau minister ulet hit kata ka yeng setai kadi ki yeng ba rem tu la lej ula song ta ula bha pen mian but
ngat poi biasa kata dikata ka daw bangidon kam kum gani ngidon kam ya ka land ceiling namar ki breu kum kini kum kata ka yeng jung uru ka di ka bala he ba belum haka jing bam kapon atat haka jing bat kendo tikila bat kendo hang ne shlong saki shnong duki saki garu hel su ki bat stay bat kum ta ter ngam kono tangi garu ana in sa pisa ko we hakmat jung ka nehu kidon kitu ki pentor babun mang ton fi I na pikama fitem na babun na kitu gi jaka ki don tang we malik par utau malik ude utar ude minister mata ngathai du minister na ubat kami yun ang tay ngathai du minister tamo anyway tak di mele wana ki yang berspa uta man te to ulang laan pin I mabudan business on jang ula ban pin sai ba oh kapisa jonga ngapen mi lang ni tanga thiet kitu ki jaka na ka jing mi jonga tangba kataru to utristom tangba hato weu breu ka khandan jung kala ban subat lot se ya ki jaka baro kai hap se kata but Gigi Swell knew that he understood that very well ila sto na du ki por ila ijnga ila ang nangim control kini ki breu tala kin sayu engina khle kanungut naki nomi khman naki seng ba pher ki ban karni kan ki issue ngila dei ban sange pen sange ya bun pha ki yeng kisam kila control thanda hadin ha board I ka jingma kan mi kumne kan hadin ha board ndala ram dhanga jaka na kila control kini ki breu ata kiti kidru ki haru por kiti breu ki bathau an hadin ka tu kan pon ki hapan de ka jaka kai ko pen sange ya ki bagian pen kala ya ka land transfer akno perkhat bahaya kata kini ki malik ta ki ba bat ya ki jaka ki pata bun bha bun ting ton ki spatali ki jaka barwe Meghalaya kila bat ki po hektar lada ki don kampisa let's say ki don project lane ukhuno ki ula di droksan ki haban pe sumar hai lane ki haban siu dauri no ha lada ki haban sei pisa let's say ki haban sei kansan arpukulur bat ki haban de ko to jaka kita bukhasi unumla te bantiet ya ko to jaka bat paki di breu ki batho e ka an ki store lada ki pen kala ya ko to ka an kalan transfer kila banang de seki breu saban pila banong kanum jalan lano ba kata kanum lan ja tamba bale pin up halu poi kata kaput bale pin up halu na poi kata kajing sosi la don lupa te ka an hang adon pa ka atiar ya pi kampat long an tama ka adon pa ka atiar yau pa ba kata di ka land ceiling ngakwa ye ki breu kenya kristang kran no e kanena marba kala ikhan makor kidon ki breu jungi bapli nang kadaw jung ka jing he jung ka jaka dor jaka kemla kenumla lanuru bantiet ya ka jaka hasor shlo kin hable cha rana tangba kidon pada ki breu ki ba mdei tang hasor shlo baro we ka India ro kidon jaka to kata sabar Meghalaya let enjoy all day let long nong Bangalore nong Bombay nong Kolkata enjoy subha e no engi subha ki yeng kisam na phiru subha let no satai bar no mon phai so sini sngo ba ngakar pa phi baro ki malik bat ki aspa tangba hang ne pat lada kidang la ban yu yengi kumne lingba ka jing control ya ka jaka lingba ka jing bat bor yangi lingba ka jing control ka jaka te hangta ka mi ka big problem very big problem ni don kamanya stang discuss biang parlok ni don kamanya tai biang ya kani kaman mdan hok we breu lani kawe ka breu lani kawe ka khandan bakan bat ya baro ki ha ka jala jungi ya ka jaka jala jungi kamla long kata ni khot yal di ki tribal sukhanya mon ini tribal society pitem na menshwa akapor jung ki tribal baro ki breu ki yo jaka jong na jong minta ka nungut chu ki breu jungi kim dan jaka so makim la ban thit bat balik kim lan thit namar ka jaka kala rem thana ma ki trai jaka ki control ka dor
kibre jungi nangi kren pangka jaka ka patale de kan poisa ki topik ki ba yar ba tamnga skwa ban ketik jingmut di phi ban kalina phiru kumno phis ngau hatol adipor biang na ambangin wanra ya kalan siling ngidi benya sangkran biang perlo ngidi benya push ya ki MLA jungi ngidi ben push ki MDC jungi bikin pelong kau ya kene pelong do pelong snam ba jiji swell ki bre kum kini ki hero yang ki bamdan show menta bat kini ki ba amin sim yang hakini ki por kum kini hak ba ka dentang ka jing dom ajing dum ba ka jing anum no kalong ka serkei ba ka por menta tang ba ngai i ya ki dakishen ki bamenswa ba kini ki penap ya ka jing mo jepar khajunga ba ki ai jing kerman ya te to ngide benya keren biang ngathai ya kini ki jat kini ki jing tmu jong ki ngide ben pelman dur biang ya ki eba ki la mudur menswa ku bless you bon